kaseng hadin ka jeng lap ka jeng yo ban bat nakapor ya ki bar jala ki bawan rong shane kari ka be jongi kelam kano karakot kasla bat kabadang syudap lapshan kabadai hau khat artrik ubnai leber badai menchusngi aliang ka ke isu katang sio bat kumba khandai pungut ki bar jala ki bakam kot kamsla ki ba wan ban ki badan jumut ban lektrei chatai support jantia hills hadin ka jingyo lap hadin ka jingyo bat aliang ka sang gila pan phai ki bat hadin kata menta kasni kaseng kala shim sundan ka senjam banwan angni hapo anti infiltration check gate yang ka sarkar jala bat martmat kaseng kala lap ya ka jindoko ya ka rukum trekam ha ka ba nuksa ibarat ba hangni hapo check gate nakliang ka sarkar jala nakliang ka department tang ban penbiang ya iwe ikali ru amla amdan kali syubuk menta nuksa ala raja ba phat kita ki bar jala ki bawan inbe dak ain be dak jat te kane kalong ka kapan pa ka jindoko trekam kaba sebab palat jong ka sarkar jala bat hindiat ru hadin ka jeng ya kran bat i in charge jong kane ka infiltration check gate nyelap ba ya ki bar jala haba kitalasi bitang dagi epic bat ipan kat amdan kanono ka an ka bante perking yaki nuksa hausem ajak harway kaladon kane ka workman act hanrei am trekam arajar khanreu la pan trekam ya ka MRSSA i bakan trekam hangno ru hau arajar khandai la shna ya ka by road by lane ka banginong man trekam ya ka MRSSA hanrei ngi sungthu hadin ka jingwan jong covid la khang no ya ka jing talasi hanrei menta covid ulaja ka MRSSA ru kalaja te kane kadai ka korwo ka basai sarkar jela ba lada kimla ban bu breu hakine ki chagit jong ka sarkar jela amar kumbang itip menta hangneru dan tangkumba khatwengot nak menta arsaw kenta kasyam jinge ba yakine ki badan hangne yakane kadai ka korwo ka basai sarkar jela ba lada kimla ban bu breu ada kim dan breu pentip syngi ka isu kan bu breu nak menta ban pendak ki kamram ba ka sarkar jela kadai ban le